Kublai pi barok kerteng jong ada itu nisla ngasong ngasa ha umsa nong karai Riboy district ngade uwe na teng shop ala isi menta ha kene ka music video jongi ka bangila ai kerteng wan hajan rengkat bat Isherlin Khongwar basong basa hanongra ya kene ka music video jongi la arwai da irima khong em bat ibari hun khong stam ki bana ka penursla tingi wan ban penpena shapi bah ka sauterik September nyo baje janmit ngin flight no ya kane ka music video jongi tang hapo ka TS channel te kum tangi pan nya ka jing kersan ka jongpi watla hapring sipun ki jing duna kiba ngidan namar kadang deiru ka jing persang na ka banta jongi Henry sungguh bahwa nom thawi ki jing duna jongi Henry to ai ka jing kersan ka jongpi kumba pila kersan ki we ki jing roi khasi kumta kersan lemru yangi khnang bangin nang la ban kiu saprang bangin nang la ro ban kam hok ki sap ki ba uble ula ai hangi te sasisen ngapan bana hapi masape ya kane ka video jurwai ka basngu tenat tang hapo ka TS channel ha ka sautrik September ha ka por nyo baje bat pin kersan ingin ta ka ba pin share like bat subscribe nama tangba Play pi baro ka keteng jonga ka de Isherlin Khongwar ngasong sa hanong ra nong pdeng ti habaya de ba ka music video ka bla ai keteng wan hajan an sapalat pat bano ha ka sauterek September ha ka por inyo baje janmit ha ka YouTube channel jong iba Tony Shella ti na kaliang jonga ka pada fi pin subhaban pet ban like ban subscribe ru kumju ba pinang a shushu ka jing kersan yangi kuble shiboy Kublai pi borok ke kerteng junga di Neverson Merbiang syong sa air bukan numpuk di district ngadai wei ba shibenta lang kane ke music video ban ring hapo ke jing batai jung itu ni sela hot kadang dei kesin ke benengkong inga bangan yuk bentalang kane ke music video wala pedeng sibun ki jing tuna ba pisyam ngilap nrei wat subhawa dam thawi kita mar kita dei ki ba persang teng squad berbana spi ba ya kene music video ngisa release na ha ka sautarik September ha ka por nyo baje janmit tengi pan ki jing kersan pi baro ba pin je kersan lam yangi ba pilai kersan ki waipat ki video jirai kasi te ngapan jing kersan pi ba pin share like subscribe kublai shibun